live stream jong nga mynta ka sngi. Te sha la duh mynne nga la kwah ban stream tang nga bun kam khyndiat te nga stream noh. To, la don ki paralok kiba ïa kren kiba ïa jubab ngin sa jubab. Shit palat dei. 43 second. Ym pat don mano mano ruh ba watch. Hello, hello, paralok. Kumno phi long? Hello. Kumno phi long paralok? To ïa jubab. Ka sur, ka voice, ka wan. Mo. To, ki la sdang wan ki paralok arngut ki la don. Kumno phi long paralok? Phi dei i subscriber jong nga ne, phi dei i random viewers ne, te sngewbha ïa jubab lang kein khyndiat. Ne ïoh dei kiba ithuh ïa nga ruh ngam tip mo, namar nga ïa phi nga shu ïohi tang iwei, tang number nga ïohi, ngam ïohi dei mano ba dei na ei bad phi kyrteng kumno. Sngewbha da comments kein khnang ba nga lah ban ïa kren noh mynta ïa ki topic ki jong nga. 50,000 subscriber don, ki viewers ki jah lut shaei ngam tip. Ha, ki la ïa sdang wan. Kumno paralok baroh phi ïa long? Hello everyone, welcome, welcome. Khublei, khublei, welcome everyone. Namar ba ha kane ka live em teng teng kam dei tang ki Khasi kiba wan. Ki bun jait mo, ki baroh hi kiba kin wan lut ha kane ka live video. Ym dei tang ki Khasi. So, kane ka long kum ka jingpyntip sha phi ki paralok baroh kiba peit ha mynta mo, kaba nyngkong kawei ka bynta kaba ngan kren. Te nga kwah ba phin ïa kyrshan ïa bad support ïa kane ka channel ka jong nga kumba phi la ïa kyrshan beit na ka por sha ka por. Te kawei kaba kwah ban ong ba ha kane ka live streaming ka jong nga, nga mynta ngan pyni beit la ka live gaming mo, ka nga sa lehkai ka game Free Fire mo. Te ki paralok kiba lehkai Free Fire ki lah ban join lang bad nga ban lehkai lang ïa katu game. Khamtam kine ki paralok kiba don channel mo, kiba don YouTube channel, kiba kwah ba gaming YouTube channel kum kitu. Te kum kitu ki lah ban join bha ban ngin ïoh ban ïa shna content na ka por sha ka por, ban ngin upload man ka sngi. Te kum ki YouTubers baroh khoit ki dei ban don ka content ban upload video man ka sngi. Lada ym lah ban pynïoh content man ka sngi kum ki YouTubers, ka long kaba jynjar ha ban pynim lyngba ka social media. Ka content ym dei ba ong ban tang kawei ruh shi sngi. Phi lah ban ïohi kum ki news channel, katto katne ki pyllait ki video ha ki shi sngi. Wat kata ruh ki dang haduh mynta la katta snem kim pat kiew kata ka subscriber haduh kata. Peit ïa ka channel jong i Bah JR ruh, i la ïarap katto hynrei mynta ki don tang 6 lak subscriber. Ngi baroh khoit ngi don katno lak, kumto 20 lak em ngi ki Khasi, Jaiñtia, Garo, oh, lait Garo, Khasi, Jaiñtia. Kine ki Maram ki baroh khoit kine baroh, lait noh tang ki Garo ngi sngew 20 lak, ngi don ngam nang tu ngam kynmaw bha. Te 20 lak lada ngi ïoh subscribe te ka Batesi TV, Batesi TV ka channel katu ka la ïoh 10 lak. subscriber mynta. Rung kan. Don kam ha ban phone sha. Ayo, um long katu ka machine ruh ban sat jaiñ. Le long mo. Ban kharwait jaiñ um long ka. Ada bu shane.